dep sam, la dep kita ki kpa. Ba ngi la shu pynshir kine ki dien kine ki kpa la khlad. Haba ïadei bad ka nongtymmen, la sam hi kumba ka will, bad kumjuh ruh ba ka rai hi lane ka family settlement. Ha kane ka bill la kyntu bad phah ïa ki bahaïing hasem katba la ei ïa kaba dei ban ïasam ha kajuh kynthei bad shynrang. Hynrei hadien ba nga la ïohsngew ïa ka jingai jingmut na ka liang jong ki member na ka liang ïatei, ha ka jingshisha nga sngewthuh ba kane ka bill ka long kaba donkam. Bad hadien ba ngi la pyntip lyngba ka EC ba ngin wanrah ïa kane ka bill, ka la don ka jingïakren ha ki social media, ka la don ka jingïaphylliew jingmut, ka la don ka jingïalap, ka jingïawer, bad ka la don ruh ka jingpynkyndit. Balei ba ka District Council ka wanrah ïa kane ka bill? Bad kaba kham sngewtynnat bad ka long ba nga la ïoh ïa ki comments kiba bun, khamtam na ki khun samla shynrang ki jong ngi, kiba la sngewshngaiñ, kiba la sngew ba ki la don kata ka jingsngewshngaiñ ha ki hadien ba la ïohi ïa kane ka bill. Hynrei ngi sngewthuh pat mo ba kane ka bill ka la ktah bad ïa ki, ki la pyrkhat ba ka la ktah ïa ka riti ka dustur. Wat ki briew kiba nabar ruh ngan ïathuh ïa phi ba ki la long interest bha ban tip shaphang kane ka bill. Ki la bun bha ki journalist ki la phone ïa nga naduh na Delhi, na Kolkata, na Guwahati ban kylli kaei kata ka bill, Inheritance Property Bill, kaba District Council ka wanrah. Ka long very interest. Bad kaba kham pynkhynñiuh shuh shuh bad ka long ïa kito kiba ïoh lok phylla jait. Khamtam da kaba burom ïa ki samla kynthei Khasi ki jong ngi. Kiba la tieng kham bha. La kane ka bill kan khang noh ne em ïa ka jingïoh pateng ka jong ki hadien ba ki la ïoh ïa ki phylla jait. Namar nga ïohi ha ki social media ba kiba kham pyrshah ïa kane ka bill ki dei kiba ïoh lok phylla jait. Hynrei nga kwah ban ai ka message ba lyngba kane ka bill ngi kwah ban teh lakam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad khamtam ïa ka security jong ki khun samla shynrang. Kiba la bun bun snem, bun pateng, ki sngew ba kim don security ha ïing. Ki sngew ba kim don hok ei ei ha ïing. Wat la ki hap ban shong ha la ka ïing kmie ïing kpa ruh, hynrei kata ka security ha ki kam don. Te ka daw ngi wanrah ïa kane ka bill ba kan create ïa ka confidence jong ki khun samla shynrang ki jong ngi. Kiba teng teng ki noh mynsiem. Ki noh mynsiem. Ka wan ka jingwanrah, ka jinglong depressed ha ki. Ka jingsngew bym don future ha ki. Hynrei nga kyrmen ba lyngba kane ka bill kin don ka jingsngew.